Eh, Bajop. Adi, kumno? Eish. Ka shane na? Ka shane na? Slem kumno shu dei. La slem na. La naduh mynnin ne kumno shu. Slem na. Kan ingen la. La kynta. La dang kynta. Ah, la dang kynta te. Te nga sngew ba phi la kylla bha mynta dei. Ah, jinglong barim la ïehnoh la bro. Dei duma bam shkhar phim ju. Ah, phi treh shuh. Eh, duma lei. Sih ha ki briew ban dih duma lei. Kit ne em. La slem ne ngam ju dih duma shuh. Shkhar ruh phim ju bam shuh, eh? Duma shkhar bam. Naduh la slem ani. Ma duma shuh naduh shisngi trai. Shisngi. Shkhar lei ani teng teng hi. Ah. Ngam ju treh bam. Ah, de. Kylla sha phi mo. Nga kylla skhem ka. Naduh shisngi. Te phi ruh. Nga bna phi la kylla bha dei. Phim ju thiah sngi shuh mynta. Ah, nga lei te. Tip. Hapoh ka 2 baje nga la khie. Kit no teng teng la nga. Ka 2 baje mynstep kan? Ha, ka 2 baje mynsngi. Khie ka 2 baje. Teng teng kit no ki wit nga khie step la. Hi syiar nga hap khie ki siew. Khie ki siew nga syiar thiah beit. Para ba ïa kylla te mynne. Para ba ïa kylla ma. Oh, ka jingkhie step phi. Ngin kylla noh na ki jinglong kiba sniew. Phi sngewthuh ne em? Ka 2 baje jingthiah sngi. Ym ju dei shuh ban dih duma ïa sngewthuh ne em?